Blay pi iway pe iway sin pat hai kene kesngi ngin ya pek naka syuti jong Paulus apostol syaki Roman pada haka mensimit apa ngadang tiap ngayak sngau ya kene kuwe kasur ka boong ban pule bat puson ya ka syuti Paulus apostol syaki Roman kalno ka bakhat ar bade nakane kadaw nga kwa ban ya samlem ya tulem ya kajing pule ya kane ka syuti kane kalnong ka bakhat ar ba teibha ban yarap yangi ban imkum ki Kristan bat kum ki bangai tengin sedang ya kane ki pule da kebangi ai buram ya oblei ha kristen kupa kun mat sim bakoi amen yang pule na ke dekat lai hadu prak da kajing ie bala ai hanga nga mahami pi uwei pa uwei ba en om kam sngau he ya lade palat ya keba udei ban sngau udei banda perkat sani bhai ya lade kat kum kajinget ba ublei ula ai ha u namar kumba hakawai kamet ngidan buon kidkot ban baro kita kidkot kimdon kaju kekam kumju mangi lai ngia buon ngilong kawai kamet hau Chris bat man lau breu ulong udkot jong uwei pat namarba la ai hangi kisap beper kakum kajingai ei bela sambenta hangi to ngin pendon kam yaki tu ubadan kasap yatu lupa to un yatu lupa katkum kajingai kebala ai hau tu ubadan kasap syakri to un syakri tu ubadan kasap hikai to un hikai tu ubadan kasap kentu to un kentu uto uba ai isne un ai kelut uto uba sensya un le da kepaminot uto uba le kam isne un le da kepa da kejingkemen komen ko para ke keba Paulus ukwa ban ai hangi ya kene kejingkai kalong kane ba ngin om sngau he halor kiwei palat ya keba ngidei bat ya ke keba ngisngau ke de banlong kat kum ke jinget jongi ke kata banikong pangilong kidkhat jong ukris ilong kidkhat jong kamet jong ukris bat ngialong kidkhat markelian ngam ya sesisien banikong ngilong kidkhat met jong ukris kebaar ngilong kidkhat markelian dia nomor kata ngimdei bandon yakane jing sngau namar ba ngadon yakasap ban hikai ngalong ubakam krau ban yakiwei namar banga la ban ya tu lupa da umsim bakoi dia nomor kata ngalong bakam krau ban yakiwei kiwe berkhoi kide ban buram yanga mar ngalong bak bala ban ya tu lupa ninga dei ubasensya di nakata ngalong ubakam halor ban yakiwe ne namar ba ngadon kasap ban kentu yakiwe nganang ban kentu yakiwe tingalong ubakam krau yakiwe sakawe ngayo ya kejimut haba pule ya kane kalong kane teng don kibreu kibalong nong hikai don ki kwa soban long ba la ban le se kiwi bon ki jat kam ban pen i ba dei manga ba le ya kane dei manga ba le katai pat ki sngeu ba ngalong khmat
But kini bar khoi de manga bale. Kum ta Paulus hikai nomor ba don kum kene ga jajing singau. Na kene ka dau ka city ne ki jing tho ki bangi syam ha ka jutang bathmai wat da jutang barimru la tho panlong ki jing hikai salon sa na ka dau sa panlong ka we ka Bible ka testament barim bat ka testament bathmai ne ka jutang barim bat ka jutang bathmai bat hang ne Paulus hikai ngi ha ka ne ka tur ba ngi long ki dekat ba pher ki benta ba pher jong kamet jong Chris kumba ha kamet ni don ki kti ki kijat ki khmut ki khmat ki skor untaru ha kamet jong Chris ni don ki ne ki sap ba pher ki ba ni la yo na sim ba ko yi om barok kawe kamet kolong ka khmut wong Paulus om barok kawe kamet kalong ka kti lane ka khmat andre ki don la ka jong ki benta tin mar kata u Paulus uang bangin ya dei ba parlok ngin dei jingmot parlok wat le meng uang wat le meng andre to ya le lok bat ki barit bat ki bapo tikane ke dei ke jingmot jing hikai jong u Paulus let's say kane ka dei ka jing hikai jong u blay u pen mau hanga ya kane lengba ka jing pho sneu ba ngade ban le kumne yo let's say u i bangalong u ba sngu he bat u ba le meng ba kham sngu he ya ki we pelat ko ba ngade ban sngu ka dau sa ai ti nomor kata ngaru nge ben bena happy ya kane ka city jong Paulus apostol se ki Rome ba mangi iwe pa iwe ngide ban but ya kane ke ching hikai ba nomar bangi dei ki khat ki ba pher jong ka ju kamet to ngin ya long ki ba ya sumar mar kliang we it mar kliang we kentu mar kliang kat kum ki sap ba men sim ba khoi ula ai hangi tu try unyarap ya pi unyarap engi lang baro enyoro yo try Jesus Christ jinom la jinom amen hak teng pa berkun sim ba khoi amen